Ki leit sha madan ïalehkai hi da lade, ka dei kyntien bitar jong u Ronaldo ïa ka management jong ka Al Nassr. Kumta ruh jah ka kyrteng jong u Ronaldo mynta ka miet ha ka squad list jong ka klub Al Nassr ban ïalehkai pyrshah ïa ka Al Riyadh. Ha kaba ka kyrteng jong u Ronaldo kam shym la don satia wat ha ki substitute kata ki player shongben. Bad kane ka dei ka jingpynpaw lypa jong u Ronaldo ba un ym mih madan satia mynta ka miet na ka bynta ka Al Nassr na ka daw jong ka jingbym ïabeit ha ka rukom soi player. Bad ha kaba u Ronaldo um don ha kano kano ka jingmynsaw. Hynrei ka daw baroh ka dei namar ka jingbym ïasngewthuh jingmut bad ka management. Bad katkum ki khubor la ong ruh ba ka la don ka jingïani hapdeng jong u Ronaldo bad ka management jong ka klub Al Nassr. Ha kaba ki khubor ki la kam ruh ba ha ka miet kaba la don ka meeting ban soi ïa uwei u rangïalehkai ba kyrteng u Mohamed. Hynrei ka la kut noh tang ha ka bam jamit. Ha kaba u Ronaldo u la phet jyndat noh na kata ka meeting da kaba u la pynpaw ruh ïa kine ki kyntien. Khie leit sha madan, to ïalehkai hi da lade. Bad U Blei Allah un don ryngkat bad phi. Kine ki dei ki kyntien jong u Ronaldo uba la phet noh syndon na kata ka meeting khlem da shim bynta ha kata ka bam jamit. Kane ka dei katkum na uwei u nongthoh kot khubor uba dei na Saudi Arabia, kata u Turki Al Ajma. Ha kaba kham pher mynta ka miet ka dei ba ka kyrteng jong u Ronaldo kam shym la don satia wat ha ka squad list jong ki substitute ki player shongben. Katba kane ka jingabsent jong u Ronaldo mynta ka miet kam dei na ka jingmynsaw. Namar wat ha kano kano ka por ba la phah shongben jubor ïa u Ronaldo um sngewtynnat ban mih na madan ban shongben. Hynrei ka thong jong u Ronaldo ka dei ba shisien ba u la mih sha madan u lah ban ïalehkai pura baroh 90 minit. Kane ka dei ka jinglah ka bor ka jingkhlaiñ jong u Ronaldo ban mih madan ha kino kino ki game. Kaba um kwah ban shongthait, hynrei jan man la ka game u Ronaldo u lah ban mih madan na ka bynta ka Al Nassr. Bad kane ka jingpynpaw ka jingsngew jong u Ronaldo ka dei ruh hadien ba ka klub Al Hilal ka don ïa ka jingthmu ban thied ban soi ïa u rangïalehkai ka Al Ittihad ïa u Karim Benzema. Ha kaba ka jingwan ban tur klar noh jong u Ronaldo haduh mynta ba ka Al Hilal kam lah ban soi ïa u rangïalehkai jong ka klub Al Ittihad u Karim Benzema, wat la baroh arliang ki la don ïa ka jingïamynjur. Te na ka bynta jong kane to ngin sa ïa pat ha kawei ka khubor kaban dang wan, bad mynta ka miet to ngin sa peit ïa ka jingïalehkai ka Al Nassr khlem ka jingdon lang jong u Ronaldo. Khublei shibun.